namar bajor ke jingale hapo ketika jela Manipur hapdang ki mai tai Hindu bat ki kuki Kristan ki pai ba kuki ban lai nang jing yap ban lai nang jing ya snam ban se ki habanya pedwir syaki klau ki betap kabadan hapo ketika jela Manipur baling ba ka video ro klaban sakhi baki pai ba kuki amdang baki pedre sapo ka Jaka klau jaka betap Henry kikin mauru tik ban aing u bleu traken rat ban pan ke jing yarap na u kenang ba on la ban lei nang mentai kita ki pai ba kuki ki ba em hapo ka jing jenjar hagate ke jing yalong jia seng jongki hapo utu lum ubodan hakilan mingi jong jela Manipur ya kate ke jing seng lalam khmada u pastor ubabnanam hapo kate ke jela Manipur u pastor laang bakinya pelong na daga jing seng kenang ba u bleu un ken mau yaki kene gawe ka video ru kabla sapriang viral haki social media hakabala sakhi ba kane ko kotba hadin bala syathang gi mane chongki Kristan chongki kuki hapo kate ke jela Manipur ka yeng mane kla ing khong khat Henry ka kotba ka kot ju blek ka tien ju blek kam sim la ing bat ka ne sa war hadin ka jing klang bat ka jing he chong ka ding ka bala bam do yaki yeng mane hapo kate ke jela Manipur kita long kubar ki yathuru ba minta palat arspa nreu photli ki mane hapo kate ke jela Manipur kila sha thang kila sha pen julor kila sha pen jatlut haki pai ba meitai ki badai ki Hindu bar haba phai haka jingale jongka jela Manipur la yathu ba ki breu hadu menta palat chispa san phongot kila khlada shen bat ki breu de ki hajar ngot kila men saujor halor kate ke jingale kabalane hadu mentaru hapo kate ke jela Manipur